Na Rympei U News Kum, ka channel na bynta ki paidbah, ka Bri U News Dak. U MLA barim jong ka Mylliem Constituency u Bah Hamletson Dohling u la ïathuh ïa kawei ka khana jong ka dak ka shin ba phylla kaba pyni ba u Dr. DRL Nonglait un jop ha kane ka election MP shiteng samoi. Haba kren ha ka jingïalang ha Sohiong ha ka sngi Saitjaiñ u Bah Hamlet u la ong ba ha ka 20 tarik ha ka jingïalang paidbah ha Mylliem Khalai ka mariang ka pyni ïa ka dak ba u Dr. DRL Nonglait un poi sha ka thong. Kumba ju long ka thaiñ Mylliem ka ju khriat bha, hynrei ha katei ka sngi u hap u slap malu mala bad hadien ka sarang ka bneng bad syaid bha. U la ïathuh ruh ba ha u snem 2018 ha ka por ba u ïakhun ïa ka MLA u la pynlong jingïalang nyngkong ha katei ka jaka bad u jop, bad ha 2023 ruh u khlem pynlong shuh ha katei ka jaka bad u sa shah rem noh. Katba na ka liang jong u Bah PS Lyngdoh pat u la shu thoh noh halor kane ka jingkren bad ka jingong jong u Bah Hamlet da kaba ong kumne: Da rkhie ruh sngewpap, da rkhie ruh la ïaleh shutia palat ki rangsan jong ngi, la kum ha ka por ïaleh jakai por dang khynnah. La pynkut u Bah PS ïa kane ka kyrwoh jong u.